Balai kane ka channel WT channel kamju thep lane kamju upload yaki video jong ibadeng dotdong kumangi tip pa ibadeng dotdong ide ino kersan jong ka parti WPP kadaw bangam ju thep ki video jong ibadeng dotdong kadai namar ba ibadeng dotdong iju penmi ki kentensi kabakta yaki we basngap namar haka imlang kasalang kamju pediang yaki kentensi te hakane ka video nga tap hakane ka channel WT channel nga upload jakane ka video jong ibadeng dotrong namar banga ngam juyo sngew shu ki kentensi na ibadeng dotrong te nakaliang kane ka channel nga ay ka jing kersan cispa persen lada ibadeng dotrong ha kiwe pat ki video lada iklem pendon kam shu ki kentensi haki video ki panawan jong u nang ne sakmat te hakan ika video tungin yapet ngin yasngap kajingken ibadeng dotdong ja kajinglong jingman ka parti NPP hato pisngeu de ne em kajingong kajingken ibadeng dotdong dan wei teman kuliah shano ja uba arden shano ja ma phi ngam ju isu ya phi bat yaw uba arden ro baling ta bale mo kiro rang ba ki kali kumta Namar kawe kalong kumni. Pi la dangi sei menta kinia ki jutang ki jongi. Kini ki badan sarkar MDA ki sulong tang kinong copyright. Ki copyright menta. Ki copyright kumno kat basai ki idea jongka BPP kini ki buat lang. Namar beli kini kim don idea ye re. Namar kim de ki bri botrei. Ti balai bakim dai gibri batrai kidai khon he aspa kidai khon he saipan kidai ki khon ki bom imsngi ha katrai ka ta em ki basu comment be ka to ka bam a kayo a na ka ta em gimdan idea er na la dia tekat balik ka BPP da ruai ka BPP umtoru ki penbuat na dia te mentang ngap ngin pet kin le ayu tamba ka to ka styrim be kin le ka styrim be jongki kin le namar balai ladang ia keren mentale ke jeng yede kan long bet tangka parti NPP bar ka parti BPP namar baru khoj itu ki badan ngini hakini parti barim em kini parti sden bos lay kini baru khoj hak bakut em arja pupra kini sno bet sha ka NPP hangne kamut kan sami ka kenrum kenram hadien na ka parti NPP namar balai kitu ki parti sden bos baru khoj em kitu bos ngutho bala ayo do jam lane yo do kendang nang tomo do met naka NPP kin le yasno ben syaka NPP te kini ki parti sdin bos si kilakut sendon tede nak terkadau ba balai pede ba hadu menta ka parti NPP kamut penbun pat mo kumbolong molong penbun pat tangba kile akumno pitiap ka idea jungki kini ki MLA badina than penarbar khojam utai MLA ru badai jong kanong no parti la khot lang ba penlong meeting mo la pentip lang satu khanang ba kandap katu kahol kandap katu madan hendai mdei re ba ki pa ba ki wan ramon sko bhala jong pendap jubur justi hengtu tede na takada ken bangang soong ki pa bobon ki pa ba ki ba su kerjan nari kumto moi ke BPP pimdei ban khuslai deban skam kanong rim namar lada ngingi bakla menta banjin Kita kata lakut ke jai benrio. Melalui isu. Mentah kidon kitu ki jaka mo ki baya kini baca syok kelas hau garu. Namar belai kidon ki jaka khasi tangba ki garu ki pen ira kabor. Henry khasi jungi pat kini ki no thawan jong kajala jungi jong kajai benrio jungi tip kidon khamat amdon khamat ban pen. De hangne ken bangang soong ipi. Da nang sedang haba pia jit ya kinong thawan pia nia pia au pia daj pia shrut Pradok prasnam lajong. Nda la syasyo ki pradok prasnam lajong hanya sa protes sa persya. Hakapor ba phiri banjit. Ya kinong thoan da karukom badai banjit pimtre. Nda lakut kata ka jingjit jong pi sa sedang bani protes bani persya. Te kan non jingmut ayu ko to. Kato kamdei syu ka jing bakla ka de jing lek khanang. Ka de jing lek khanang. Namar kat san pesau tulikisnem lada ki brio jungi kilong ki bastat ba basyam phang balik kinang ya kaju sikaju kalenti